Nakaliang jongi kum ka New Tribute Council Mothai Sang Circle kumba ngi Julek Nagapor Singapore bat kata kalau manus nam nakaliang jongi kum ka seng ngi Jurakhe bat ngi kan mau buram ya kan ka arpun rutarek mantau banai nai lur man lakas nam bat kata kalau haka arpun rutarek kabadai kan lengku sni yap ka jong wei ne kiru crowd jong ka jat reu bat utar dei imai hopping stone lengdo bam kwai do war play tina kalian kesen kumbangi Julek hakini ki senam ki beladap ngila simru ya karai ba bat kata karai ka jongi kalong ba kumba umai hopping ula bu habdeng jongi ya ka san perkhat bat ka ji khun ka ji le ka jongu ha ka ba ula ino sadin jongi ya ki issue jong ka jat reu bat kata kalong horkit hordang umsya dalai ban khlong le ban tikno yau yuruniam bodon hapo kane ka jala ka bi ka jongi nama kita nakaliang ka jongi kum keseng baka circle ki borok kawai ngilapan manas sendon hakini kisnam ki beladap ya ka arpun re terek jong bunai nailur man laga senam ban ni pan mana baka dai ka si ka bangi nakaliang keseng ni persya uranium lani ka anti uranium di